Na ka bynta ban ïoh ïa ki symbai jhur bad ki kor ki bor ban trei ha ki jaka rep jhur rep soh, leit ban thied ïa ki symbai jhur bad ki kor ban pynrep na Stanley Roy Construction kaba don ha syndah jong ka madan Bham Syiem Nongpoh, marpyrshah ka Bethany Hospital Nongpoh. Lane phone ha ki nombar 8250123666 bad 8794324467. Namar ka jingdheng palat ki kali ha ki bynta ka sor Nongpoh bad kumjuh ka jingjur palat ka jingtakhuh khali kaba khah khah kaba la wanrah ïa shibun ki jingjia ba sngewsih na ka daw ka jingbymbuh ryntih ki nongñiah kali ïa ki kyndon bad ki aiñ ba la buh da ka sorkar lyngba ka tnat pulit. Na ka liang ka Nongpoh Police Traffic Branch ka la shim khia haba ïadei bad kane, ha kaba ha kine ki sngi ka la pynbna paidbah lyngba ka tnat DIPR ba la khang pyrshah ïa ki kali ban ïaid wrong side na ki service road bad na ka bynta ki kali ar shaka ki dei ban shong tang arngut bad baroh arngut ki dei ban phong ïa ki helmet. Mynta ka sngi ka seng Tulba Nongpoh Circle ka la ai ka jingïaroh ïa ka tnat Nongpoh Police Traffic Branch ha kaba ki nongïalam bad ki dkhot jong kane ka seng ki la leit da lade ban ïakynduh ïa u Officer in Charge jong ka Traffic Branch u Bah DSR Lakiang ha kaba ki la ai da ka mementos sha ka department kum ka dak ka jingburom. Na ka liang kane ka seng haba ai jingkren ki la ong ba na ka liang ka seng kan ai ka jingïatreilang bad ka tnat police bad shuh shuh na ka liang u advisor jong kane ka seng u Bah Rimi Syngkli u la buh ruh ïa ka jingkyrpad ha khmat u Officer in Charge ka Traffic Branch ban buh noh da u speed breaker ha ka bynta ka surok kaba ha main Nongpoh khnang ban pynsuk ïa ki paidbah ban kam na kawei ka liang sha kawei pat ka liang. Jong ka Tulba Nongpoh Circle ba ki la ïohi da khmat jong ki ba ki la ïa kata ka jingkwah jong ngi ban trei, ban pyntrei noh ïa kane ka ban deng helmet baroh ar ba shong ba kiba ñiah ba shong shadien ruh. Ba ki ïohi kane ka kam kaba ngi leh ma ngi, tang ai khublei ki shibun ha ïa kane ka kam ba ngin sa sdang ha ka 24 tarik jong u November 2020. Te shuwa ba ngan sdang ong nga nong noh ba kumba ngi leit skul mynshuwa te ngi donkam, ngi donkam ki let ki khalom ki chok ki ong mo mynshuwa. Te mynta ban ñiah ïa ka kali, ban ñiah ïa ki two wheeler, ban ñiah four wheeler, te ngi don ïa ka license. Nyngkong na shabe ka license kaba ïa ba nyngkong eh. Hangta bad ka snem ban attain ïa ka license dei 18 snem sha jrong. Te kumba nga ong ba ïa ki briew jong phi ruh shuwa kumba ba ka license nyngkong kaba donkam ha. Shuwa phin ñiah ïa ki no no ki scooty ne ki bike ne ki kali kumjuh ruh. Te kaba ar hangta nga ong ka jingmut jong ngi ba wan hangne ka long ba ngin pyndon, ba ngin pyntreikam ban deng helmet. Te balei nga ong helmet, ka helmet ka long kaba donkam haduh katta katta ka ïada. Ka ïada ïa no no nongñiah lane ïa ka nongñiah. Ka jia ha por ba hap ba hur kum accident. Ha jingshisha ngim kwah kita baroh ba kin don kita hynrei ha ka jinglong briew don ba ka jingbakla. Ym lah ban dam lah biang ha ka jingñiah don ba ka jingbakla. Te ban leh ine baroh te nga na ka liang jong nga kum ka office jong ka traffic Nongpoh nga kyrpad ïa phi ba kynmaw ba ñiah ïa ka bike, ba ñiah ïa ka scooty ruh lane ïa ka ïa u uba shong khmat un deng hi bad uba shong shadien lane uba shong shadien ruh nga kyrpad ban ïa deng baroh arngut. Te kaba ar ka long ka speed limit. Ka speed limit ka dei ba donkam ha namar ka aiñ la thoh hi ba ki speed limit ki don ki jaka ki jaka, ki don ki highway to phi kham lah, phi lah ban kham speed. Hynrei kata ka speed jong phi haba phi speed phi dei ban nang pat ban control ïa la jong nang bym jia ei ei. Khamtam kum ha ki jaka ba ong residential area ba kiba don highway. Kum itu ki jaka ruh haba phi ñiah phi dei ban da long hangta ka speed jong phi ban long husiar. Ba hato ki jaka residential ki khynnah ki lah ban mih, ym dei tang khynnah ba her ruh ki lah ban mih na ïing sem ki ban cross road. Te ki skul, ha ki skul ruh don ki skul ba don hapoh highway. Kum itu ruh nga kyrpad ïa baroh ki nongñiah ba kin dei ban long kham husiar. Ym dei ban shu ong ba dei highway shu ai beit ka speed, ym dei re. Sngewbha ban ïa control ïa ka speed ha skul, khamtam ki residential area. Nangta kumno ki skul, ha ki skul ruh kawei hi to. Nangta ha ki zebra crossing. Namar ka zebra crossing ka dei ban ai lad ïa u lane ka ban cross na kawei ka liang ka surok sha kawei ka liang. Te na la poi hangto lei khamtam dei ban long kynmaw. Ba kane ka dei ka zebra sha ka dei ba kin cross ki briew ba ïaid surok. Te ha tu por dei ban ka slide ka mind jong phi ba dei ban slow down ïa ka speed jong phi. Ma kata ruh ka ïada ban leit ïa kano kano ka nang ka jingïatyngkhuh, ïa jing accident jingmynsaw mo. Kata ïa ki kali jong phi, ïa ki bike, ïa ki scooty jong phi shuwa mih na ïing ruh, shuwa ban mih leit donkam ne leit sha office, sha kano kano ka kam. Te shuwa check shuwa ki brake jong phi, ki brake oil. Kino kino ba donkam check check. Ma teng teng phim tip, phi lah wan baroh shi sngi mynta phi buh hangto. Kaei ba jia mechanical defect shapoh phim tip. Kata ka daw sngewbha kum kitu ruh ki small small thing em phin check ka ïada na kano kano. Check na kano kano. Kata kitu kiba don em ba buh extra silencer. Haba ka sound ruh ba la sma ka sound. Katu ruh nga kyrpad namar ka aiñ kam shah katu. Ma lada ngi lap ne shakhmat ban sei hap apply ngi hap leh kam ka aiñ ngi lah ban fine. Bym lah ban fine pat ka don sa kawei ka lynti ngi hap phah da ka non FIR shapoh court. Te nga ong sngewbha ban ïa pynsngew ïa kane ka khubor ruh. Nang ba na kam, nang ba kan ïaid beit kano kano ka kam kaba nga bad phi ngi thmu. Ba kan mih kano kano halor ka jingkren ka dang don ba ïaleh pyrshah ka long. Sngew ïahap ka long na. Nangta ka wrong side. Bun kiba mynta ki wan wrong side em. Kum kine ki highway lane nangta teng teng ka jaka ba wan na te na shapoh ba wan na Shillong dei ban ïam shane ki shim diversion ki leit shato. Kumba ong la nangta na ong phi ba ka ïing jong nga tang to. Ma na dei ka ïing jong nga hajan ym dei ban leit wrong side namar la jia accident pat la kan poi sha ba ïa phi sia hi ba wan ïa ka wrong side. Te ïa kata ba shong ha ki bike ar tang ar ngut ïa kata te phi la tip hi. Hynrei wat la kata ruh yn shu pynkynmaw mo. Yn shu pynkynmaw ïa phi ba ym dei ban shong lai, shong beit tang ar ngut. Katkum ka order jong ka sorkar. Te nangta ki kot ki sla ruh ka dei ban biang. Ngim check mynta, ym ong ba ngin check ki kot ki jong phi. Hynrei haba phi mih na ïing ki kot ki sla dei ban don ryngkat hapoh kali. Khamtam ki license. Te nga trai, kita nga trai don ban ong ïa phi, don, phi don ban ong kali ta shu kali nga. Te sir, ïa kine kiba ïaid wrong side pat, lada lap kum kine kiba ïaid wrong side, kaei na ka liang ka aiñ ka don ban leh? Kato ruh kajuh ngin pynshitom ïa kum ki aiñ hi. Ngin pynshitom ïa ki, ngin fine ïa ki, compound ïa ki. Ngin ai ïa ki compounding slip ïa ki, kam ba shong jong ka aiñ. Naduh ka Monday ngi kan don ka jingchange hangne. Ba ki don ki bynta ba ngi hap buh no entry. Kumba nangtei shu buh na poh katei ka Bethany. Kato service lane em, na kato ngin hap buh na ka no entry hangto. Tang ba buh no entry ki briew ban ïaid lei kwah ban rung hangto ka muda, ïa wan na ne na Nongpoh Junction kin rung shato. Nangta kane ka khmat thana jong ngi ruh katei ka Nongpoh Junction. Hap ba ki kali ki shait rung beit nangtei shane. Kato ruh ngin naduh Monday ngin khang noh ba ki kali kin rung nangne. Ba rung nangtei shane ngim shah shuh. Kita ki dei ki jingkylla, te kin sa don ruh nangne shakhmat, te la don te ngin sa shong kumne ngin sa pyntip ïa phi baroh. Te ka khatduh nga kwah ba phin ïa ai ka kti kadiang ka mon jong phi bad ngi, ka jong ka bad ka office jong nga, ngin ïatreilang, kano kano ka kam bad ka jingtreilang, nga trai ngin ïoh ïa ka jingjop. Te shuwa ban kut nga ong beit ba drive slow, long life, stay blessed, stay safe. Thank you. Khyndiat, ngi na ka seng Tulba jong ka Nongpoh Circle ngi wan mutynduh ïa i traffic in charge jong ngi i Sir Lakiang. Te kumba i la ïathuh ma i ïa ka rule ka aiñ jong katu ka traffic na bynta ban ïaid wrong side bad kiba deng helmet sdang naduh 24 tarik. Te ngi kyrpad ruh ngi na ka seng Tulba ïa baroh ki nongñiah bike, nongñiah scooty jong ki two wheeler, wat nym sngewthuh bakla halor ka ong ban deng ïa ka helmet arngut ïa u nongñiah bad u nongshong. Hynrei ngi na ka seng Tulba ngi kyntu ba ki dei ban deng ïa ka helmet kumba long shirukom ban safe. Lada u driver un deng, uba shong nadien un ym deng, te lada don kano kano ka jing accident ka jingkylla, ïa uba nadien kan ym long safe. Na kata ka daw, sngewbha bad ngi kyrpad na ka seng ka Tulba ba baroh ki nongñiah bad ki nongshong jong ki two wheeler ba kin deng ïa ka helmet khnang ban long ban safe ïa ki baroh arngut bad uba na khmat bad uba nadien. Ruh ka jingkhublei ïa ka traffic ba ki la khia ïa kane ka kam, ba ki la leh shitom sha ban pynïaid ïa kane, khamtam ïa ka rule jong ka dei deng helmet. Bad kumjuh ruh na ka bynta ki service road ba kin ym ïaid wrong side. Te ngi na ka liang jong ngi ka seng Tulba Nongpoh Circle, ngi ai ka jingshaniah, ngi ai kti kamon kti kadiang ba ngin don bynta lang ha kano kano ka por ba ki donkam. Bad ngi ruh ngin trei ryngkat ryngkat bad ki.